Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Satang sisngi bagi sarkar jela kan sa penlong ya ke Tamasa cherry blossom kaban sa sedang ke khat nyo terik unai wing bat kaban penkut ha ke khat kendai terik jong ju ubnai pada ketika Tamasa kinong tem bat kinong ruai ba pher na keleng ke perthei kin sawan banyak simbenta bat pun song shit iki pat ba ha kita ki lai sngi lenter hapo kamadan kur kalang bhoi rembong ke Kynhun ruai bat tem ya kabala tip kum ke Surl link ba ke Instagram page jongka kala pentip pat ba ketika Kynhun kanam wan tem shu ketika Tamasa namar ki kattu kat ni ki daw ki bara pentut ya ke jing penkre jongki ban wan ya simbenta ketika Tamasa namar ba kadai ka por ba ki pat ba kari India ki don ya ki jingle kemen ba pher bat ke jingyo shuti jong ke sarkar kumta ki linti bat ki rukom ba dei ban le amla satya ban le ha ka por ka babiang kini ke Kynhun kadai ka ban tem ha ka sngi sedang jong ka Tamasa kata ka khat nyo terik unai we hage Instagram page jong ka Kynhun Surl kala ong ba watla na kalyang jong ki kilele ban le kat bala ban don benta ha ka Tamasa hinre ka longpat ka basngusi bakimla satya ban le kumta kila hap ban Pynsangeh no ban wan Shisho ke Kynhun kalapan ma bro na ginong kersan jongka kibalaya up kemi lenti ban one tem ha ka sin ke beningkong hapo kari India bat kila ong baki ngait scam bakin sa don benta hagi por ki ban sawan ha ka por ke babiang